Rồi try se sin pat ngai ku le pi paro ha kerteng ke pedem portam ko jong jisu te ha kani ke video ngakwa bangan pentip shepi paro ki bakwa ban chim ya ko umpnyang penja nyole te lani ki we ki dawai ru te pila ban yo nang ni na jaka basa mangi ni pila ban yo tang ha kesngi sajan kat we hado san tidak pikwa patcha nong ston te pikwa patcha mairang chamot pran te pila ban yo man la kasngi te kipakwa ban wani kendo pat bat nga shane pihak ban phone chua ladanga ong p1 te sawan ladanga klem ong te nai wan re yo ba phim yo dawai pa pisa jinjar te de namar kata kadau pisa ya tho lupa shua ba phin wan te ngakwa ban ip kini ki number phone dah ni na san ai ko kan number phone san te ngan ip kini ki number phone ki ba phila ban yo ikni ki dawai ki jongi kan te tang bada philet ne ki tu ki dukan ru pisa ayu shwa pisa kali shwa kan kaden em ko jonga namar ba lese ki di bon jat ki dawai te lese yo phi yo pan banda ka bom de ka jong ngi nang ne ru te de pikwa ka jong ki we ru phila ban shimbe ka kerteng ka jong ki de pikwa ka jong ngi ru phi chu ong be ya ka kerteng ka jong ngi te lada phi phim pat yo kom tu le se la lut cha ju wai ni chanong ston che e te phi ai kerteng lupa ki na ki tu ki brew ki badi cha tu ne em te phi salit shim pat da phi kwa wan shim shani tang si sa jan ka taru phi haban phone chua te phin wan pen jinjar le yu shidu shane habaladon shatu te ngan chu ip kini ngan chu ip kini ki ayu kini ki number phone hang ne chajuai shim uni number phone chajuai khandai pra han riu lai nyo lai khandai north south sun ngan ombiang se hisien khandai pra han riu lai nyo lai khandai north south sun uni udi number phone ubashapo juai te ubashanong ston pat udi uni pra lai nyo lai ar san khandai han riu pra lai nyo lai ar san khandai han riu uni ubashamai rang khandai riu iwe san nyo ar pra khandai pra khandai riu iwe nyo la baklapi uni shamai rang an ong sa sien khandai riu iwe san nyo ar pra khandai pra shamai rang tu sora khandai lai pra lai not nyo sao not pra uni washa sora khandai lai pra lai not nyo sao not pra shakli riat nyo riu ar khandai pra khandai ar iwe ar shakli riat ngan ong sai sien nyo riu ar khandai pra khandai ar iwe ar isan uni sora ri doling am te chanong po pra ar san nyo khandai lai riu ar nuat khandai pra ar san nyo khandai lai riu ar nuat khandai te kini ki number phone phila ban phone ye kini te lada ja bakala lut ru phisa up naki te le se phikwa palat pat bani kendo yanga te phila ban phone chua tang batang si sejan khat wei hado san phila ban ya kendo ban nga te lada phi dat nem ke clip phi penon kami ini kita wai nai shifting re nama da kata wai ke yarap ke judon ke jingdan te wat nom shifting re te udiu da wai nyuli dei re bo open yong kum tu ban khia janai riu banai ka shimpori ki ba minot tang ban yo i ki dak kishin tang shi te yo tang shi banai phla yo i ki dak kishin te phila ban chim ki tu snat phila ban chim tu prek phila ban chim u hena u powder yong ko phniang da phi kwa ta tang ko phniang shim tang ko phniang phi kwa ban yarap kloi shim bat u powder yong te bat ka sabon lane bat ka shampoo
te kini ki rap shisha te lada pila yu gini ke video pi dalet shim no la shai pi dang yo hi da ka basuk kat la shisngi te kambot kan sa pi hap ban yang lan te hado la shai da mit te kemut pi dang yo hi da ka basuk da pi le shim shikini ki jaka ke bangala bo ikini ke number phone te han rekat la shisngi te kemut pinsa shemjing ba pin yo da wai na mar ba nginam la ban pen mi shibun na mar ba menta kinsa bon ki ban yo jing tip ya kini ke umpnyang na mar ba kadon ke jing yaram leng ba kini ki umpnyang te uble ke jing suk nyo ban kurkhui philang ba ro ya ro itra